Unong hikai contractual bahpo ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association ubabu berbor rangtem ulaong ba unsyong sya tngan hakmat ka kirdop secretariat klem saliasyo ya ka jingyap lada ka sorkar kamsngap ya ka jingdawa jongki nong hikai kibla sya wengkamno hadien balakut ka kontrak hikai. Habakeren shikilat patay kubor minta kasngi kahinyaw terik unaylor arajar arpuar ubabu berbur ubadeiru upresiden ke MGLPS-CTA ulaong baladaki wei ki sorkar jong ki wei ki jilla kila banthaw lat jingerap yakin nong hikai contractual balai ka sorkar jongi kamla bande ia. Ula pinpaw ya kejing benyaw da ka bakado badang shen u home minister ula kren kentho yaki da ka baong bakidei ban letno sya asam la da ki kwa ya kejing erap ula benrap wa umshim na pentip AA shakiwei ki para nong hikai halor kani ka rai ban syong sya tngan ula ong baka puli puthi jong ka jela kalahyar sya bapalat da ka ba ula kren pharshi bawat kin nong hikai ki hap ban let draw pisa na surok singking omshut na bang na mar bahap imi surok baro tang banyo ya katulab habakali ula ong ba umdan jing thmu AA ban let ya kren biang ba menteri rang ba ka jela da ka ba pinpaw ba kamdan jing mentoy AA na mar la Henry Sien kile kendo Henry omshim ladan ka jing seiso Aduh mentangam wer ngam hot talaga pernaikai snow bakal kam ajongki kaya kata kasyongki henry ngasosun ban ong yaki ban ong katundu kuno ban wanlang chenero namar ki marching antam ki haban pek ying kasam ki pon ki watang ban pendap yak jino kam haying rumla kantam ki don ki pernaikai ki ba don pam don kami stang mai bekersan single mother mo ong ban kapang ban wan senero ngam sodon lat tadi naga tahu ngam pentip seki ngan yang baik ang ne marwai berki neki belawan senran manta ngai play kini pernah kai ro belawan senran nga armat next kamba ketung ko kubor ka ba ki pentip senga ki rangdon halen ki benyawan join kata ngam lak ban khang kata rai ka jing mu jong marwai kalong ba ngam tua ban violent ya kenika kispa sau si RPC ka ba lapan jari kene ke jaka mangala ong kiwe dia lai pawan ka jing em jonga kala lai no bat khamtam jing em pule jonga ngal dap IT sek sarkar ka ba sa mantang stang pawa telak sarkar ka don kuno kelat ban berkut no sundan ka jing jonga hang ro ngam smo ngalong bala kuwa ya kata Pimut ban syong sat ngan ne syong sat ngan hang ne adu bangani yo itu coba nakaliang kiwi kino hikai kila somet lang ye kikot kisla ko mapile am nakaliang jongki haduk manta kidang simekarai nakaliang jonga hadin baliu I katu kajing IT ke jonga kikot kisla kila phone senga ang ngiru input ya ka ka mapile ong ya kata pimde ban rai karki ya keren swa ayeng ya sungtu swa yo kan ya ka basni yopi dan rai ngayok kubor kalong ba kibobon nakaliang jong pernah kai kin sale kita kebenta nginam sim ya kiba khamse jingai mongin sim hangne kiba don sunda bangi hasam ya kinoi kai kontrak nakabenta ban pendap ya norms ki ai da ka special tet ma ki ai da ka special tet ya ka kam ki ailat kinoi kai kontrak ban continue bai kum ki kontrak kum ki kontrak workers hangto Dadin bala pendap ya ka special tet ka bala bu ka department ki regular rice no yaktu ki bam pas katuka snam ka bala alat yaki kidang bu yaki haka post contractual kata ka bakile hasam hadu menta tanre hamegli jungi pate kamdon ka bakum kata tejing cha ka sarkar ka thau kanu kalat ka ba ndai ban penyap sendon yang ikai lada kani ke jingle jong sarkar kalong kum nei kamut ba ka peniap sendon ya ka jing em jongi ya ka ying kasam ka jongi kata ka jing ekran ngam kwa shu bantang lai ekran imat kini yo idal jong ki khmat ya ka jing jongi ya kani ka jing song jonga hang nei andai ban ong wan bang sekami jing ekran kalong kum ti la nyau sin la ngila wan ban ya ekran andai kampoi sin sino tang ber CM chief minister la nyau sin ber kiwe lai te kimna shu ban nyau nakara daw kalong bangam po asu bentang wan semi jing kren mat makikin yo ihi ya jing ka bangi kendo para sikata
kintip i kata ka banga ngakwa ban ajeng mo sakar Kanungut sa pia dan menta ban song sa nan. ya banta ngi dan tang lai ngut kunne te pia ka bahadin hukut te kata ngam tip namar ngam petip ai namar ngastu bak pernai kai kimat ka juga jeng hadin bala penduk kam la takisnam menta te watang kebai kali benwan seniru kimyo nar hapen biang kayeng gasam te ngangam penbor yaki lada maki ki join nakaliang jonga nga amla ban khang handai ka ka banga kerpat kalong yaki pernah hikai bad yaka state berakoi ki baik jong jela kalong ba ka jela jongi menta kham tam ke education department kadon hatmir jong karyat niyo iya ki por ki baladap naduk meno kinoi kai ki lai draw tulop nabang handai menta ka kenti haka jingdon jong kani ka MDA ki hab lai draw tulop na surok jong ka sekretariat sans bat sau mit ki hab ya surok ki sayo ya ka tulop kata ka ba penlengo yang ngilelai menta labe sendon amdai tang babe na ka kam labe sendon na ka state kumpang alapan kan mau ki por ki baladap minister yang ni uang yang ni ong ba ladadon kum kata kalat cha asam ki kiru khat na cha asam kapa pen sosi yang ni minister badon burom jongi brand ye kum kita kitel tene kata kata kolong ba nga ngam smau mentoi su bantang don haying bantan hangno kala don kajing lumar jingmot kata kata nga wan ban song hang ni ban sim ni sinjam ka ba oi ngatip ba ka ba yang tang ba ngam smoi mar ngakan mau stasiun jong mata makan diru don hajan bangi mata makan diu ba habayale ka jing lai loi ule ka hok ka jong u kum ta ka penyo ya u banyo ka jing lai loi apu kari India ngaru ngadon jing kerman bahabanga dawai le jong ka hok naka kami ka ba bat ya kas alakam sansar next time bakan le kan thau kanu kalat tang bangin ya imlang kumbamaki ya im namar ngiru ni dai kibriu nakaliang jong ka sarkar hamtam chief minister jongi ola ong sai kumtong bangamla ban yarap yapi dengan le kumno haba watla ka sarkar kala ong kumturu haba poi seying ikon ka ying kasam am tang jonga anre kiwe kinoi kairo kimat panban ya ka jingjau mat haba ikon kidawa nangi jonong kam jongki te daeng in ai ni ndap ni nakam yoki kata tahu ko penong ini bangin ni yang abangan wan biang hang ne ban pensngo yaki mat jingdawa jong biang sen sarkar La ban spen kan ma biang ndiat te yakimat jing dawa jong pi menta. ki mat jingdawa ki banga ni labu hang ne kadai ka lakum nu dai ban bu biang yingi sikikam kajikali ka pangakwa ban bu hatmat jong sarkar kalong kunni mo haba hajala asam kila ban yarap kinoi kai kontrak ta kabasai ha Arunachal Pradesh kila ha Punjab kila ban yarap kinoi kai kontrak fol te balai pad hame galaya kimla ban yarap hadu ba pansangi sundan ka jing trai ki bangila trai baro sikata ki proposal kata ka bangabu jingkali ta ba kiwai ki jala kila balai hame galaya mla tengah try ke NCT Inoms kam kta tangai ke jigla meglia kakta yaki noi kai kontrak hapu Assam ro ha Arunachal ro Punjab ro ha Delhi ro kta lang ke ju te maki ki thau da katukalat nyo i te balai pa meglia kile dakani gastai dakani garukom kata ka ba ngi ku kinoi kai kontrak ngibu ke jingkali saka sarkar